Sa pynïa kawang noh, wei, ar, lai, baroh ki wan. Ki u bat ma kyrdan ba nyngkong dei 3 kilo. Sien nyngkong mynta u snem ba dei 15 tarik Independence Day. Ba dap full kine ki pung baroh hynriew tylli. Ym don dong, ym don corner shuh hangno hangno ruh peit. Te khublei shibun, khublei shi hajar nguh ïa paralok wan iwei pa iwei ba la ju kyrshan ïa ngi, bad ba la ju shaniah ïa ngi ha man la ki jaka pynleh khwai ma ngi. Te ngim lah ban shu kylliang ei ei ïa phi paralok wan, tang ba ngi kitbok ïa phi ba phin ïa shait ïa khlaiñ, phin ïa biang. Ngi dohkha mynta ka sngi hangne pung Manai Rangsiken, ki u bat ma kyrdan ba nyngkong dei 3 kilo 436. Ba ar ka dei 3 kilo 370, bad ka last jong ka lak ka dei ka 2 kilo 853. Last condition ka dei 2 kilo 440 gram, ka last condition. Te haduh mynta 1 baje ki dang bat ba nyngkong 3 kilo, bad kaba last condition ka dei 2 kilo. Khayong, no, bun khayong, peit kane ruh khayong. Tu kawei khayong. Tu kawei ruh khayong kane. Bun khayong, ne ruh khayong. Ka khwai ki jong phi khnang ban ïoh ban sdang ryngkat ha ka por kaba biang. Te baroh nga kyrpad ïa ki paralok wan lane ki paidbah kiba wan bud kin ym lah ban shong ha katu ka jaka. Kin ym lah ban shong ha katu ka jaka lane ban pynwit, te phi lah ban sih noh ïa uwei u jong phi. Bad ïa ka por ban ayu. Sa pynïa kawang noh, wei, ar, lai, baroh ki paralok wan. Te lehse lada ki paralok wan kiba don ha kano kano ka jaka ruh, phi lah ban mareh noh ha ka jaka ka jong phi. Nga kyrpad ïa ki nongdie sha, ïa ki nongtyrwa lucky draw, sngewbha ban tiar lypa na katu ka jaka kaba shong khwai ki paralok wan. Bad kumjuh ruh kine kiba peit kai kin ïeng noh sharud. Te la kyrpad ïa jong Bah Arjun, Bah Khaplung, Bini, kito baroh hynriew ngut hynñiew ngut ba wan ïalam ma ngi kin wan noh ne hapoh office. Baroh hynñiew ngut kin wan noh ne hapoh office. Lait noh tang Bah Hap. Te kumjuh ruh na ka liang ka jong ngi ngi ai ka jingkitbok kitrwiang na ka bynta ka jong phi. Ai ba uta uba thaw thoh shen ha kane ka sngi un long u nongjop. Te paralok wan shibit la wan ban thew ïa ki doh, phi lah ban wanrah ryngkat bad ki tiket. Namar ka por ban shim ïa ka jingthew ka doh ngin ym pat lah ban shim namar ka dang don ngi rim biat ka por na ka bynta shuwa ban sdang. Te phi lah ban kwah shuwa ïa ki doh rit kiba phi ïoh ba phi lah ban thep ha ki tyrsong. Wat nym pynsep ei ïa ka por ka jong phi, lehse lada phi shong khwai shuwa phi lah ban ïoh ïa ki prize kiba kham heh. Te na ka liang ka jong ngi ngin sa pynbna ynda dei ka por ban thew ïa ka doh. Te mynta phi lah ban thew, phi lah ban pynkhwai shuwa lane ban thep shuwa ha ki tyrsong ki jong phi. Namar lada phi wan ban ïeng lain hangne lehse ka por ka jong phi lada phi khwai phi lah ban ïoh pat da kiba heh. Te kumba ngi la theh ïa ki doh.